ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shisngi hadin ka jingkot hajir ki pulit yau Presiden jang New Trap National Youth Front ubak sadon bla ka sengking atiar New Trap National Liberation Council bala syak hen be an ha ka Sorkar kala kentok kelai ka Sorkar bat ia ketenat pulit da ka babu jingkeli menbau champion sangma ubadei Deputy Superintendent of Police bat kattu kat ningut ki pulit langrut ki bala phetno na ka kampulit ban peniaso bat ka Garo National Liberation Army Ngisem baka Sorkar lemne katanat pulit kan khot hajir yaki pulit officer. Hau kerwa bela pha syakilat patai kubor haka arpu pratarik ujeliu arhajar arpu saw. U General Secretary kam Publicity Secretary jonga HNLC ubak sain kupar nong trau ulabu jengkeli ru da kabaong. Hatu ka longsi kabadai ya katanat pulit ban khot hajir yau Presiden jonga kenhun seng bahalang. Tang namar bagi kattu kat ningut ki khot jong kata ka seng ki penyaso syaka HNLC dalakamon ngobhala jong. Shushu la ongru. Hoi gila bandon ki dekhot na ki kenhun seng bahalang ki badon jingedai bat ka HNLC. Nrei kata kamut ba ka seng barok kawai lani u Presiden, lani u General Secretary, kindai ki badon bentalang. Ula ongru ba ka HNLC kanom len lada mano-mano ki dai ki dekhot jong ka seng, lada ki dai ki dekhot seng bahalang lani ki dai tang ki riu shimet. Haga jo kapor ula ai nuksaru da ka baong. Bau bak Tarsan Lymba dei satiau Donkti haga jing Pynbthei yaki bom IED, Henrei ka Sorkar kala Khlem Khlem ki sakhi satar.